Jinklat no jong MP jong Shillong Parliamentary Constituency Dr. Ricky Andrew Jones Sinkan kadap shitayo mentaga singi kaba kapor klat kumalapen bana deki doktor kade pat akapor prabaje saupu ar minute por minbiet pada pedang jong kini kisingi kilami pun kijingin tho nadu yaga CHC Moyong kaba ka sarkar kalapan da ka kaipot padu ban penbana kataling ba katanat ka kot kakya patsakawai pat kade kajingsha kano jong jingslam banpoi jong ka ambulance 108 kajingsha kantho ya ka ambulance 108 kade kabla pau ba hakirin san social media naka kaipot kumbala penbana do ba wailat miki shilla menteri bedekmi katanat ka kot kakya ka sarkar jala layethu baga janmie jong ka khatkhandai trek rumpang arajar arpundrio kajingyo priang phone call jong ka 108 ambulance kade hakapor ribuji sanpulai minute kata hadian bu Dr. Ricky ula kelon hamadan yelekai kabatip kum kamadan rapsen pavilion Mauyong hendai ka ambulance ka klemla ban poi kloi syakatiga jaka kabala pelong pat yaki bayo donlang hakatiga jaka ban penkit no yu Dr. Ricky da ka kali private pat poi ha Mauyong CHC ka por nyobuje khatsan minute halor kani ka jingmi ki jingsha kan tho ka seng jong ki nong tray 108 ambulance kabatip kum ka Meghalaya MEMRIWU Workers Union 108 kalami shakamat ban pha jingtho jing Pynshai shakipaj ba haga jing yadei ba ka jing klat no jong MP bala klat no Dr. Ricky Andrew Jones Singkon haka Kyrwoh ba ka pha kani ka union ka Pynshai da ka ba ong ba ningkong shwahi ka dei ka jing jingai na memhans Lawmali sharatsan arena Moyong ka jing jingai ka long prapoin lai kilometer bat ka por bapinmi a GPS map ka dei khatsan minute lada ka traffic ka duna haba Pynshai kani ka union lingbau president uba roipar raswai ka pharu haringkat ki por ki batikna kat kumkir komtrikam operational records ka bagala pentep ba ka por bopha ek ambulance ka long nyobuje shiminute bat kumta hi woodwood ki la yapoi ka por nyobuje khatpra minute ha MLP Moyong ka ba ka emergency medical technician EMT staff kala phone yu breu bu phone ka badon taka recording kaba ngin pensngap hakani ga recording lala banyo sngo bawarlau color ulong bomdon kamshu ndika EMT ka pentikna biang session batikna ba omdon kamshu kumta ka ambulance kala apangta kumba san minute ai nangta ka slip phai biang chaka chaka kaba ka juyang Hello. Oi, ngakolo 108 mo. Hello. Oi. Oi, ngakolo 108 mo. Ikong ngila lingi namar imlong syurai la stom palat ngilakit-lakit da kalirit sama ap syurai fi. Ngilakoy ni MLP minta. Ngilakit-lakit sa si Muyong. Ila stom palat mlong ap syuang. Hoy. Ngila yakit-lakit na si Muyong. Telefon don kamsu niya. Am don kam syurai la lek ten marba. Lai aslam palat ong ilong syurai kadang la kit-lakit na. Okay. Ma. Hoy, ngilakoy. Kawa sing ai ma. Ma. Namar ba ila kham stom palat fin ilong syurai. Hoy, namang iwan na doon na Lawmali so ta. Total sing ai ma kong. MEMRIWU. hagju ka por nagaliang ka union ka penparu ka jing sosi pakraw lor ka jing do no e ka mensim brio bat ka Pynshai bikinong trei kila persang kat bala pan poi kloi ndai ka jing slam ka jana mar kini ki daw ka jing jingai bat ka linti ka ambulance ka haban be na Lawmali lingba ki linti ki bakim bat ki bakalan ka jaka ba pinyang ye ki ambulance ru ka dan Lawmali bat ka haban kmi ye ki jaka ki bahe nadu jayaw mauprem maukhar maupat maulai Moyong hadu mausiat khnam bat damsai hagawi kaliang pat na kaliang kani ka union kala pensngo bakala dep an bu ki jingdawa bat pensngo ye ka jingdiaw ye ka jingbom chimkya ka sarkar ka union ka penkan mau banadu usnam arajar khat khandai kala dep an ashibon ki tukhat jingdawa petitions shaka sarkar halor ka jingduna ki ambulance kani ka pelong ye ka jingye ban kinla ban ai ka jing shakri ki jaka ki bahe ban poi kloi ki por badon ki jingja kathop ki accident ka jingduna nong trei ka bapin jinjar ki nong trei ben pendap ye ki case ki babon ka jingbom yo ye ki jingmentoi ka baki nong trei ki yo tang ka tulap klem ki wei pat ki jingyarap ne kita ki facilities
Shushu ke union ka penparu ke jing sosi bawadla ya kendo yung mission director NHM haka khadar tarik jong benai nai weng arajar pusan bat ka arphoi tarik jong ubnai kelalingkot arajar pendrio hende hadu menta la Henry benai kimpat yo bani kendo pat yo health minister wala kila tho shithi bat penbuat biki message man kata yo nadu ubnai nailur arajar pusan umpat yo por pan ai kanu ke jubab ke union ke sngo bakani ke jingbo shim kia lang umentri ya kani ke kam ke bayadai bakayap ke im jing kibrieu ke kta ya kerukam ai jing chakri ke bapaka ha ke jela Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka batau bha kam kta ika dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya